Ka video ka blurring da ka drone kamera la i ki jingpra ki building bat ki tadam ki bla kiu sejrong kane ga dei ka jaga sa ki pedwer ka bla tip kum ka nui seirat refugee kam ha Gaza strip ha ka ba ki ying ba ki jaga shet jingbam la sha penjat penpra ha ki nam ding jong ka Israel ka khubor ka bakat kum na ka Middle East Eyes la report ba ka we ga khana pule ka bastat ba bat ka bajudan ru ha ki kerdan ba shalore ha ki exam jong ka Palestine High School ka ba kerteng ka Ol Shaima Akram Saidam ringkat bat ki bahing hasam jong ka kila yapno Hasan ha kane ga jing sha ban thai bom na ki sipai kari Israel kinong song snong kane ga nong ba ki badang peteng ye ki jing jinjar ki jing kordet namar ka jing sange ya siat kampat kut satia bat om yu idak ye ruem ya ka jing suk Henry ki badang hapmat ye ki jing kordet nalor ki jing yap ki baik ki bathon kadang peteng ru ka jing sange marbam ka ki boarding electric ki punyang bat ki we ki jing don kam balak hang sebak da ka Israel lingba ki kaput jongka bat ka Gaza kane ka jing ele ka ba om parla pen senge ka lawan ra ru ye ki jing shifting ye ki babun bat babu jing ma yo bakan ki gatma ha Middle East na gatma Israel bat kileno Hamas jongkari Palestine